Sa hisin pan ngi pan pau ka jing sngongu yo belai ngani ka step open yo yang ngani ka por ka corridor ai ka belai pi kinong snap pat kinong pet leng ba ka ni ka good news tv khot yi pi da ka man sim jong ka jing sngo i tongin plat i por jong i tang khandiat e bangin snap bat man sha skor na ka ktin ka jong belai bakan long ka jing man toy bat ka jing kar khu yang i ha ka ni ka sngi hi baro ka wei kapang jong ka jing pusan na ka ktin jong belai ka ni ka step kalong naka gospel kat kum Lukas kalan nong grasan ka dukhat ka basaw ki kentin ki ba ong kumne te onda ula wai no ka ba kran ula ong haus simon to nyat no sha ka ba jliu to penhiaru ye ki jar jong phi banduk ngat ngakwa bagin ya pusan lengkat akan ka step tang iti bentai bu jisu betha iki senran jong uyo Petrus tonyat syaka bajeliu ki para bangai biit ha kan nikal nong kabasan ujisu ukhat iki sawut ki senran banengkong jong u kita kilong Andreu Petrus u Jacob bat u Yohanes bat u ai ru ka jing hikai om tang yaki henriyo pat ba wabun ujisu u ya iki nong ret bat kinong ba ban yalap ban hikai bat ban penkhia kat kum nong lokas layathu bau jisu layalap hakisanakak kishnong red ube no yaki ksu upenkhia ikiti bapang walam yaka khubor babha hakibaduk hakibasngausi kiba khuslai bat kibaladu jingkerman kinong tho kot kiathu bahaka ministry jong jisu kambun hi de ka por ka ba penlut ban ai ka jing hikai yo pat ba ban ya ka jing lap ya ka gospel hangning yo i yo jisu bu ai ya ka jing hikai yo pat ba buan ban snap bat ban sngow yo uya syam bat kibriu ki badan halaki jong ki rukam em bat ki rukam perkhat ukran haki syapang kahima ki benang lani ka kingdom of heaven kijing hikai jong u baro ki para bangai bi ki longru ki bau ringdor na ka jinglong jing em bat ka jingman halakas ngi kam tam hagar respa snam ka banengkong hapo Palestine na kapung Genesaret ka jaka kut ka jing sedang ka bau jisu udan ban penpau ya ki jing tmu babha jong u baro upat ba uya kentor syajan jong jisu ban yok sngaw ya ke jing hikai jong u kadi kapung Genesaret latip ru ya ka kum ka duriau Galilea kinong tho kia thu bau jisu upenlut kambon kapor haka ministry day haki benta jong kani ka duriau Galilea ka Galilea ka de ka jaka pedangdu bau je syam bat kisenran bat yupat ba babun ka de ka jaka ka bakisenran kiyo i ka jing hikai syapan ka jing kerman ka de ka jaka ka bakisenran kiyo i ka jing hikai syapan ka jinget ka bayade syapan ka jingwan pat ka hima jong mesaya uya syam bat ki uya keren bat ki ujit ru ya ki banlong ki nongbut jong u ki para banget biit sok laban perkhat ujisu ujit ya ki bapo tam na kapertai ban penkrau ya ki basya ken ha ka imlang salang baki de ki briu ki bapo bat ki bapo penban dai maki ki bala penkla khongpong ya ka pertai baro kanela sedang na kani kapung Genesaret te ulakiw hakaway na kita kiling kabalong ka jong Simon ujisu upendan kam ya kaling jong Petrus laban ongkum ka pulpit ban bread ya ka jar jong ka gospel halor jong kinong snow bat kinong snap jong u ujisu upenkala ya ka jingmot jing perkhat jong pat ba da ka daw syong halor jong kaling ban ai ka jing hikai na jrong jong ka upendan kami kitiar jong Petrus kumunong tong dok ha
ban ai ka jing syakri ye ki weipat ka weipat ka daw ka bu jisu pendon kami ka ni ka leng ka long ban pen i hakin nong tong dok kha bawlong blay jong ki kamba ban tei la ne ban pen roi ye ka jing net jong ki babun ki babut ye u ula ang da ka men sim jong ka jing snow e yo Petras banyak no kendiat narengkau kani kani ka jing betha jong jisu bo sedang na ki ai ki baret tam ukwa ban yo iya ka jing ko ngu jong ki usdang da ki ai ki baret tam ki para bangit be e hakani ka step tongin snow thu bo blairu utanju yang ayapi ya ka jing ko ngu jong ni na ki ai ki baret syak ngan bu hakakitin nong way God will test your obedience in small ways ublay utanju ya ka jing ko ngu jong ni na ki ai ki baret tam kala ban long ublay kwa yang i bangin pule kani ka kitin jong man ka step ban duai man lakas ni ladangin ko ngu haki ai ki baret tam ngin omla ban ko ngu haki ai ki bakraw anda ba uladap ban kren hupat ba ulap hai su simon bat uang to nyant no se ka bakam jliu to penheru ya laki jar jong pi bandup ngan kani ka de jing betha jong jisu ka badan haka ye ka jingmut ka ba jliu tam u jisu utep biang biang baki dok kha kim don haka ta ka jaga badon kita kiling kim don haka jaga ka ba jindong Henry ki don haka jaga ka ba kam jiliu uhika ye ki ban nang kumlo ban tong ki dok kha om tang ban tip syapang ka jingtong dok kha usimon ru ula berat ila ka jar Henry syam la poi perkhat ka ei ka ban saja kala ban long ha u ko ngu da ka jing bom ban se ula berat ila ka jar da ka ba ko ngu ye ka jing betha jong jisu kumbalong lembu nangi Petras syam lakmi lenti ba ki ba plano blaikin ja hapadang kita ki jing tray jong uha kakam ka jinget bat ka jing ko ngu jonga jong pi yau jisu ki ja ki kamba ki bakra ka jinget bat ka jing ko ngu jong Petras ki ja ki kamba ki bakra ka jing ko ngu yau jisu Christ kawan ra ye ka jing kerku syak ngan bu hakakitin nong way obedience to Christ brings blessing ka jing ko ngu yau try jisu kawan ra ye ka jing kerku hanga pi ladang ilamang ban ko ngu na ki ai ki baret tam ngin mat ye ka jing kerku jaw blai haka jing em jongi ka jing ko ngu ka prang ye ka jinget jongi bat ka tay ye ka jing syanya jongi ha u ngidam kam namar kata ban ko ngu ye u namar u blai utip kam ha yang ayapi haki ai ki ai baro haki te ki bayat bat u jisu haka bakam jleo kin ma na u si bon ki ai ki bakordor tam bat ki bakan sai tam la ban ong syabakam jleo ki dan ki ai ki bakordor habang nyat syabakam jleo si bon ki ai ki bakordor tam bat ki bakan sai tam ngin mat haka jing em jongi sya ka ba jleo ki dan ki ai ki bakam kordor penam syaba jleo da ka ba penroy ya ka jingat jonga jong pi ho jisu nyat syabakam jleo ya ka ni ka leng bakan jam sim ka balong ka do nut jonga jong pi syong haki kejat jong jisu ya selok bat u jar perkat ya ka jing perkat ki bat mai ni kan mau ya ka kan thai nong bat ni ka baju syong haki kejat jong jisu namar ka kwa banyan ya ka ni ka jing em jong ka sya ka bakam jeliu yai em ho u ha ka jing duai upol ha ba kwa ya ki banget ha teslani bakin nyat sya ka bakam jeliu ong to duai kelam deput habangi nyat sya bakam jeliu ha ka jing duai rangkat ka jinget
Nginiyok pediang na walay ya ki jingker ku babuon siya. Jisu ang bat ya ki eke baro kat kabak pinpan ha ka jing duay da ka jingay pin pediang. Ay ba ka jingle jongi kan long rengkat bat ka jingay. Hanta kinja ki kamba ki bapala na walay. Kenyat ya kan ikaling bakan jaman sim. Siya bakam jiliw. Hakaba jandong. Kenyat siya kabakam jiliw. Haka jaka kaba jendong. Ladang idang dansa haka jaka kaba jendong. Pendap ya ki jingker ku jong belai. Haka ling bakan jaman sim haka jing im jongi. Ki para bangat biit ublayon kerku. Ya ki jingpan kan mau ki balengkot nakakatian jong kan ka step. Yarap ya pi. Haka ni gasngi bat haka jing im ka bansawan. Bangin mang kenyat ya kan ka jing im jongi. Siya ka bakam jeliw rengkat bat Jisu. Tunggu ni duai. Ni aingu ya me ko try haka ni ka step. Bamela ai hangi ka ni ka katien jong me. Ni sngotu biang au blay banyat haka ni ka sngi lada klam mame. Ngimlong ay ruem. Namar kata habang imat ika jingdan rengkat jong me ni ka mit. Ngid kwa ko try baka ju ka jingalam jom me hakani ka sngiru kan long bat ngi. Namar kata ya rap ru yang habang yo snow ya kani ka ktin ka jong me. Bangin nyat siya ka bakam jile ya kani ka jingim jongi. Lakala ban long haka jing slok jongi bat me. Haka jing mot jing perkat jongi bat me. Bat haka jing day ka bajan jongi. Halaka sngi bat me. Yarap yang iko kenrat bangin ang la na kabantaban ng san hame batang hamehi. Kan maru yang i hakan iga sngi hikay yang i yalam yang i haman ba mangingi jam. Kumta ablay biin kerkuya ki baro ki bangi lala ban pendam. Ay bakan long kabadyang hunak mat jong me. Kerkuru iki basngap ki basya skor ki ketien jong me. Yarap long ba jong ka kan long ka bor yang ibigin poy siya ka jing tip ya ka basisya. Bad ha ka baway no ta ay ka jing 8 ka jong ublay ko pa na bamjiw kot. Ka jing ay try Jisu rengkat ka jing yaslok umensim bakut. Kini ka jing kerku kin long rengkat bat ngi ka ni ka sngi. Nadu mentala syaish ki babamjiw kot ru. Amen.